Te ha kane ka por ba mynta te paralok, sa shisien nga ngan pyni ïa phi ïa une u sohsaw. Une u dei sohsaw ba ki rep, ki nongrep. Te ka don ka video kaba nga batai shaphang ka jingbuaid soh, buaid jingbam, naduh ka doh, ka jhur, ka jhep, u soh u pai, kumta ter ter. Te une u dei u sohsaw uba ki rep. Te une u jait jingthung uba ki ai dawai khlem sangeh. Ki pom shiphang dawai khñiang, shiphang dawai ïap ïong. Te kumta ngi ïohi ba don ruh kiba la buaid ban bam ïa une u sohsaw, ki buaid haduh ba ka bih jong kane ka dawai jong une u khñiang ka lah ban shim noh wat ïa ka jingim ka jong ngi kum ki briew ruh. Te kumta ha ka liang jong nga nga ong nga pyni nuksa ïa phi, peit ha. Kum kine ki jait ki la long te ki rukom, peit. Te u la pyut, la snoh sngewbha uwei hangne. Te lada phi khlem da sait bha, khlem da leh bha, phin shu bam kumar, ka long kaba ma. Ka long kaba ma haduh katta ngim tip. Ki la rung ki khñiang, ha rung ki ka dawai shapoh jong une u soh. Teng khat ki briew ki shu bam la ka bam, khlem da pyrkhat, khlem da sait, khlem da leh bha, khlem pynkhuid bha. Te une dang don dawai. Nga trai phi ithuh, peit ïa kane ka rukom. Une dei dawai. Kine ki dei ki dawai kine, to bali bali, to dei dawai. Te une ruh la pyut te. Te phin bam kumar kine hi, ka long ba ngin sa ïoh pang. La ngim, um lah ban pynïap ruh lehse kato ka jingpang kan sa trei suki suki. Te namar kata ka daw hi nga ong ba husiar, balei ba nga ong husiar, nga ïohi to video jong nga to ba nga pyni, nga batai shaphang ka jingbam soh jong ki para marjan ïing jong nga hangne. Ki comment kiba nga ïohi to ka long kaba ym da sngewtynnat. Ka long pynban kumba nga shu thok, nga shu kor ïa phi. Hynrei ngam ju thok, nga la ong ïa phi. Kato ka dei ka jingjia shisha, ka jingmut jong nga ka long ba ngan share lem sha phi ki paidbah khnang ba phin tip, ba phin husiar. Hooid, ngam lah ban ong ba kam long ïa phi ba phin bam soh ne ban bam sohsaw. Hynrei ka long ba phin husiar. Da sait khuid bha, da leh bha ha kaba phin bam. Kiei kiei ki jingbam kiba shapoh, kiba rung sha kpoh. Ka don tang ka ktien kai ki ong ba kam, kaba rung shapoh hi kam ju lei lei. Te nga na ka liang jong nga hi nga ong ba kaba ngi bam ha ka met ka jong ngi ban tei ka long ba ngin hap ban leh khuid bha. La ki long kino kino ki jait jingbam. Te lada ngi shu bam thlumur, khlem da sumar, khlem da sukher, khlem da leh khuid, te ka wanrah ïa ka jingmynsaw. Te namar kata ka daw paralok, kane ka por ruh nga pyni ïa une u soh. Ba na ka liang jong nga hi lade te ngam ju bam ïa une u sohsaw, ngam sngewtynnat namar ba balei nga ïohi ba ki pom dawai la i thait shisha. Nga ngam ju rep ïa une u sohsaw, la nga dei u nongrep ruh ngam ju rep ïa une u jait namar ba nga la i ngiah ban pom dawai hapdeng shi taïew, ma lai sien saw sien hap pom, hap ai dawai ïa une. Te phin tip uto ka lyer kaba her ka rung hapoh ka mynsiem, ka kpoh jong ngi. Te kumta ka wanrah shibun ka jingpang ka jingshitom. Te hangne ngi ïohi ba ki nongrep ngi ki la rep bun bha ïa une u sohsaw. Te kumto shaduh shatei, to shatai. Kumto ter ter shatei ki rep. Te ki nongrep bapli hi, namar ba ki rep ban ïoh khaw kim da tip eh haduh katno. Ki rep la ka rep to, ki la kheit la ka kheit, da la ih, ki la rah sha ïew. Te ki nongïew ruh kim da tip, kiba thied. Ki dang ai dawai mynno kim tip. Te kumta phi dei ban husiar hi ma phi ki nongbam. Ïa ki jhur ki jhep la ki soh ki pai ka doh ka keh phi hap ban da husiar ban bam ban da pynkhuid bha ïa ki. Mynta ki jingthung jingtep baroh ki la pyndonkam beit ïa u dawai. Te kumta phin hap ban husiar ha shuwa kaba phin bam. Da sait khuid bha kumba nga ong. Bad kine ki soh mynken hangne la thung lang don lang bad kine soh saw kito soh mynken. Kine ki dei ki soh mynken. La saw hor hor i bang bha ban bam tang ba ka long kaba ma ban bam. Ngim tip hapoh jong ni soh mynken ka la rung kane ka bih ngim tip ïa kata. Ka la rung kane ka dawai. Kane ka dawai ha jingshisha imat ka company shna dawai ka mut ban ïada ïa u khñiang ïa kine ki mar rep mar riang pynban ngim nang ban pyndonkam da ka wanrah pynban sha ka jingsngewsih ïa ngi ki kum ki nongrep. Te ngam tip shuh ngam nang shuh ban batai na kano ka daw. Nga kynmaw ha ki por mynshuwa ngim ju donkam dawai uno uno jait jingthung ruh. Te mynta imat da ka jingleh jong ngi hi ki briew ka la long bih lut ki jingthung jingtep ki jong ngi. Te kumta paralok phi lada phi ïa sngew ïahap ïa kane ka jingbatai ka jong nga ha kane ka por phi lah ban ïa comment tang ba nga ong ïa phi wat ju mlien ban comment tien sih tien sang. Hooid ïa nga hi kam don jingktah ei lada phi kren kumno kumno ruh. Kam don jingktah ei. Ka pynsniew pynban ïa ka shyntur ka jong phi ka jingmut jingpyrkhat ka jabieng ka jong phi. Ka pynjaboh namar ba phi kren ki ktien kiba jaboh ki bym ïadei dur ha ka imlang sahlang kum ki briew. Ha ka pyrthei ngi donkam eh ban kren ïa kaba bha tam na kiba bha. Kata ka long ka jingkwah ka jingkyrpad na ka liang jong nga. Te tang kumta khublei shibun.